Shubor na Khlem jong Nongsan Hima. Chief Executive Member Uba Winston Tony Lingdo ulapentip bagi dan hado saupo handle tali ki dukan na ki kam khayi jong ki barjela ki ba Treikam Khlem da yo trading license na ka district council ya kani UCM ulapentip habo jawab e jingkali balawan ra adu MDC Kalaban constituency uba ki shulai habo yatho ek sian jam baga district council kala le persha ek barjela ki ba penyat dukan na ki kam khayi Khlem da yo trading license UCM ulet ho bagi dan lai tadi ki dukan ki bla Shah Khang haki thain laban sau ki travel agency ki bla Shah Khang hadhan kati kumju ka company Blinkit Treikam ha fire brigade kala Shah Khang hadian bla Khang ki sau tadi ki travel agency hadhan kati ka district council kala IT ki agency shaki trai muluk ban penyat laong UCM ulet ho bagi executive committee kadang examine sei ki wei ki dukan bat ki kam khayi jong ki barjela ki Treikam Khlem ki trading license hashwa ban shimrai ban khang lada kimla ban penbit penbyang yaki kot kisla badan kam uba Winston ulapentip baka EC kala penmi notification hakish photrik ya yong arjar arpusan shabaro ki dor barshnong ban betha baki dei ban perking bat ban petho eki barjela ki bathmu ban seng dukan nikinu ki kam khayi hakishnong ki thau Khlem da byang yaki kot kisla badan kam Blessibun, Mr. Chairman, but Shimini Galat, Nong Kublai step ya baru ki para member ki bedan ringkat lang kani ye kani step. Kejubab halor kejingkeli ke belabu di member Badan Buram kadai saupun riu Tylli besar. Syukran Badan Buram, Saisin ngai Kublai CM di in charge jongka Trade Department. Tinga ko ban bu kejingkeli kemene galasai saupun riu Tylli. Tinga ko ban bu jingkeli ke action filashim halor bat kumnor kom ya kaneka jingja. Mr. Shokunor, ban pensyai shushu ya ke supplementary ke ba i member i labu. Nakini ki saupun riu Tylli ki ba nakaliang jong ke enforcement ke jongi kila alej ban jurep kila lap ba bon na padeng jongki kila penkhen ya ki an ki kendon ki ba labu na kaliang jong ko office ha ka baidei bat ke jingdon jong trading license ke jongki bat kumta terter don na padeng kini ki sau pulai Tylli ki bangila ala ban shim ya ki action don ki bangila ayo ban khang bu kuman suban rap judge ba i member ini na po laban tang hapo laban ru ngilap ba lai Tylli gidon kum kini ki ba ka dorbar hi ringkat bat ka jingi trailang bat ki enforcement ki jongi ki lawan shangi ki la ai ka jing tho bat ki enforcement ki jongi ki la lej ban jurep hi la ki jong ki khmat ban lap ba kini kindon ya ka trading license bat ya kini ki lai Tylli ki dukan la khang no ya ki mentah kini gidon hapo last stop artli po last stop bat ha ka wei pade hapo bro lai Tylli kidon hapo last stop po Oxford Hill hi di kum kita ki luksa ki bangala ban ai bi member ila ban smok thu ika action ka bangi la shim andai ki don ru ki ba ki wei kuman shu ong no kuman shu ai luksa pi ha ki por ki bangi rang sedang ke la don shibun ba ka kendram ha ka ba ki la wan ki bun ki party su shangi rengkat bat ka jingi trailang bat ki enforcement ki jongi bi ki la ai jing tip ki don South Tylli ki ba ngasukwa ban kedo bangila shim ya ke action bat bangila la ban le AA kini ki South Tylli ki dei ki bedei bat ki travel agencies ki badan hangtai hapo dan kiti kawai kedai ka Siroy travel agency kawai kedai ka Sofaris travel agency Deep travel agency bat ka Royal travel di hadien bangila alej ban jurep daki officers ha ka jingelam jong i superintendent jong ka enforcement ngilayo ban lej ban jurep hadien bangila yo ngila sis ya ka dukan ka jongki ngila ai daka show cause notice bat hadin bakimla ban penbiang kita ki kot kisla ngila yo ban khangno ya kini ki dukan bat omtang bangi khang ya kini ki dukan ngila yo ban aino syaki trai muluk ban peniat ya kini ki dukan ki bangi bangila yo ban khang ti kawai pat ka ban shu ban rap kalong ba hakini ki khindiat banai ki beladap kala don ga jingki win ka ba syirkai ba ha ka bai dei bat kawai ka company ka ba wan
bapersyang ban play hang ni apa ka jurisdiction ka jongi claim ka trading license badin bengi yo jingtip ya kata ka company ni pha ek enforcement ki jongi bad hadin beki mla ban penbiang ki kot kisla tingi yo ban khang ye ka company bad menta ka company kam don chu bad ya kata ka company kumong ka dei ka Blinkit company namar ba hadin ba kami ka company kala kumasyong dakitin pareng blatantly kala misuse ya ka power ka jongka namar ba kayo tang naka NOC naka dorbar snong andrei hadin bangila pet ila kami but hadin bakila wan mi sa ki grocery association kaleng kani ka sorba ka jongi but hadin bakila ya batai penso thu yangi katnu ka jing du nong lada ka don kani ka Blinkit company ngila yo ban khang no si sundon ya kani ka Blinkit company tinganget kata ka jumap ka jonga kan long satisfactory member iba bu ikani ka jingkali di hakabai dei bat kini ki sau pun ru teli kini ki actions ki bangila yo ban shim andrai kidang don ru ki bedang sa pending ka bangidang ailat nani bangidang wat ki kot kisla nani bangidang nya ban pet wala ki don am ki kot kisla ki babiang shwa bangin shim ya kanu ka action nang ni syahmat kublei ya ketuka jubab ba sai la liang i CM ngashkwa ban bu sekawi ka jingkeli hatu kadon ne em ka jingyai lenti jong ka enforcement ban check badai menta katkum ka jing yo jing ujor what hapo ki ying briu kilas lang ban bu gudam kem da jing tip jong ka council ne jong ka trade department syukurol beron sa sisien ban jubab ya ka jingkeli ka ba i member ila bu ka enforcement wing ka jongi kat ka bakala bakan le lani ban tray ya ka kam kala tray but kidon ki report na kapor sa kapor ki wan ban ai shangi ti ban juba be ya ka jingkeli ka baila bu na kaliang jong ka enforcement ka jongi ki lej pat ki persyang ban wat yo don kum kita ki leakages na ni ki loopholes ki bangila ban ong mo ha ka baidai bat ka jing pentray Khlem trading license ya kini ki non tribals ki ba wan ban tray ni jaka ka jongi andrai na kaliang jong ka enforcement hadu menta ka bangayo jingtip na kapor sa kapor kilet nak kawai jaka kawai jaka amar bakidon ki enforcement ki jongi ki ba in charge haki babun ki jaka tikitu ki in charge singkat bat ki nong tray ki jongki kilet nak kawai jaka ban check nani ban jurep nani ban pet yo don kum kita ki ba i members ki babu ini ka house babu ini jingkeli hani ka house ikeli tena kaliang ka jonga na kaliang ki enforcement wing ki julet nak kapor ban yo ban check lada don ne em kum kita ki ba i member ila bu i kata ka jingkeli syukur dan buram ngai kublei sisin i CM badah kane kapor ngakwa ban tip ne le singan bu biang sekawi ka jingkeli ba kadon ne em ka jing pentip lem syaki dorbar snong da kadon kano ka jing le check license haki thain ki bahap haki dorbar snong ki baper syukur beran buram kejubab halor ke jingkeli ke ba member ila abu na kaliang jong ke enforcement wing ke jongi kidan ki kep ki ba ki hap ban shim ya ka jingi trelang jong ke dor barsnong ti lada ka longkum keta ki ju pentip ki dor barsnong hendai bebon ki kep ki pendep ya ka duty ke bala ban shet halor jongki ti ha bebon ki kep ki lek na ka kapasiti jongki na de ka bor ke ikhtiar ke bala ai halor jongki ban pendep ke kam andai kum bangaong ipi ki don pada ki dor barsnong pada ki bakwa ban ya trelang bat ke enforcement ke jongi don na peng joki ki ba ai jingtip yangi ba lada piwan ban check ke snong ke jongi sobha ban tip lem yangi kanang bangin yo bangin ya letlang bat ke enforcement andai ha babun ki kep hi ki enforcement wing ki jongi ki julet daladi hi ban pendep ya ka kamram ka bala ban shet halor jongki kublei CM ngalai lah tipi lai tuli ngalai lah di kiwi rumah sangkowe ngalai lah tipi ngatrai kalau biang bah ngalai lah di kiwi ro kita ngedan mat mana syukur badan brom ngaruk ngakwa ban suplemen apa ya dai buat kenika jingkeli
Ke julung ke rukom bakini ki beriu ki benabar. Ki jumlin bha ban le shuai ke business ke jongki lani ban pli ki dukan ki jongki. Bat ladam dan bawanu menu bawan khang kemut ke business jongki gaya. Te ngakwa ban tip nakaliang jong ke isi tam ni CM bapet ya ke trade. Ya kum kini ki jai beriu kamtam kini ki kelajai. Kiba operate ke business ke jongki Khlem trading license. Dan rain dala lek ban check ki enforcement ki jungi salap bakim dan ki trading license. Kekai ke action kamtam kumi kini. Haba keren ni kini ke bentang ngaju ai nuk sabar bor ba. Ladanga ngakwa ban penengkam ban yo suloi. Ngakhit syai ke suloi ngasa apply ya ke license hadir. Kata ke babla ban lo. Mau kumdungan rak pistol ke jonga la ni ke suloi ke jonga. Ladang empat dan ni ke license. Serai ke belengo kalau begini ki beri ke benabar. Bun sin ki operate ke business. But teng-teng ladang dan bawan kura, ladang dan bawan keli. Kamu ke business ki gaya. Tikum mi kini, so tenat mentana ke jubab jong i CM yang bagi ladon ki action ke bai lakhang sendan. Dari bubun sin pakalong ba kini ki briun dah hadir balawan khang ki sepenbiang ikut ki sela bagi sawan ban apply hang ni po council ke jogi. Tikum mi kini ngakwa bertip ke action nakaliang jong ke isi. Syukur budan berom ai kublai ya i LO ibalabu itu ke jingkeli. Ngatarai kum ke house. Hakabai ngan persyang banjubab ya ke jingkeli ke jongpi LO tang pada ngakwa bangin ya nganyalam ya ke house kindiat hakani ke senam ke beladab. Hakashfau terik u April arajar arsan. Nila ai de ke notification sya baru kisnong. Hakabai bat ki trading license. Kata kadai kawai ke sibenta bante lakam. Ya ke ba ILO ila abu ke jingkeli ba kumno ngile banginte lakam ya ki brio ki belas dang syai ke business ki sawan pan ya ke trading license. Hakatu ke notification ada spell tak apa syai hantu bangi ai ki notification sya ki dorbar snong bat kumta terter bat hantu ngila ada keren syai ba kinu ki brio kamtam ki barjela ki bawan ban le ke business hangni ki don kam shwa ban yo ya ke NOC na national. Di kesenjam ke peningkong ban yada. Ya kum kita kum bila abu ILO ke jingkeli kadai ba ni aya kalat ke kabu ba kasnong hi kan check ya ke jingwan kum ya kum kini ki nongle business syakani ke jaka ka bangi ni don bangi. Henry ban benrap syusyu namar ba hak itu kipor ngilap ba kidon sisya kum kita. Kidon ki beriu ki balas dang syai ka kam dala let nak enforcement ke jongi na let nak dor basnong kin sawan syangi ban pan ya ke trade license nakaliang ke jongi ngimai ya ki trade license kum kita marmar claim de yo ka jing pensyai naki namar ki donru ki mampat sungu thu lani kasnong hi ka kham kashim sting ha ka ban pen sungu thu ya ki tu ki brio ki bele business ha kisnong ki thau ki jongki nganget scam ba katu ka notification ka bangi pha ka shipau turik April arajar arpusan kala address ya ke issue ka ba ILO jungi ila abu ya kata ka jingkeli kumdo bangila bante lakam henry hadin yo don let's see kiba dang yai light na kita ki jing betha ki jungi na kaliang jong ka office na ka por ka rukom Treikam jong ka enforcement ka jungi kadai ba lara ki wan mi syangi let's see hadin shibna apnai dari gila ada pli ya kata Dukan kawai ka bangi juliet na kapor kadai bangi pha inquiry syua na ni inspection syua na kaliang jong ka enforcement ni ap ya ka report ka bakin wan bat lada kilawan ila ai ka report ni ai ya ka show cause notice bat kata ka show cause notice balai bangi ai ka show cause notice namar bangi smutu bangi ni pelat ya ladi na ki kendrum ki kenram ke jing Treikam ke jongi na hadin jong kata ka show cause notice lara umpat yo hi ka jubab ka babiak ni ai ya ka closure notice tanding i khang no sundon ya kita kum kita ki jaj dukan ngim ai sui trading license ki namar kilayat light na ka kendon ka ba labu na ka district council ti ka ni ka di ka wen ki senjam ki bangila le na ka por
bat kumban cu benrap yang balada don hakajing Treikam na kaliang jong ka trade department na kaliang jong ka enforcement department lada ka don kanu kaba yatlat lani kaba ngimla bante lakam shispa na ka shispa nga karpat biang nani nga influr ya ki para dekot para member jungi bala don kum kita bakin one eye da ka jingmut nginjin da kloi ban priang ya ka jingmut ka ba pha ka jongpi ti ban cuba ya ka jingkeli ka ba elo ban program la bu kini kidai kita ki senjam ki bangila le na kaliang jong ka department ka jongi bangin te lakam yo don ba ki ban yo ban rung ban le ka business ka jongki hakani ka cakar ka jongi Khlem da don ya ka trading license na ni ki kot kisla ki bobiang Syongkonor kubli sibun ya CM balai gitu ke jubab ke Shah tang iwe i jing tip ngakwa ban tip na kaliang i CM marba ngakan mau bah kini ki hendiat benai ki beladap keladang gawe ke seng balang ke balakang i gawe ke jing Treikam jong gawe ke kenhun company ke ba operate gawe ke parking lot antai apa dan kiti dengan bakla ke di kejong jait bauri sekorek yang ala bakla te ngai i bakala Khang ten rei ngai i hakini ki khendiat si bagani ka parking kala plebiang dengan syukur bantip la kalayo na em ya ka trading license syukur abran buram kublai biang ya i LO i belabu itu ke jingkeli oi kedai pada kaliang jong department ke jongi ngimsim la ailat ya katu ka parking lot ang tai podan kiti ban Treikam Khlem ke jingyo ya ka trade license bat kadai ru hadin bakila wanra sika notice ke jonga da kitu kiseng balang ba kini ki brio hang tai podan kiti ki persyang ban pli ya katu ka parking lot Khlem da don ya ki kot kisla ki biang hadin baki wan mi syengi bat hadin bang apet ya ke NOC ke bala ai na ka snong bat kiba involve ha katu ka kam kendai 4% gidi ki kena ki beri nak tu kathai hiang tu ti nak kaliang ke jungi ke ai ke bangi ngila ban le ka longba ngiyo ban penrung da uwei pat u local kena khasi hang tu ban le partnership lang ka senjam ka long tang ban syuyo ban aikam aijam ya ki try meluk ke jungi ban ya dor rengkat lang bat utu try jong tu ka parking lot hang tu ti lingbai tai senjam ibangila persyang na kaliang ke department ke jongi ngila yo ban pli ya katu ka parking lot ban ngila yo ban ai ya ka trading license du da ka ba ni ai ha ka partnership kamut u local jongi ula yo ban le partnership lang bat utu try jong katu ka parking lot hang tu bat ula yo ban kamai ha katu ka business ka ba utu u parking lot u try ula seng ya katu ka kam ti kawi ka man sujubab ya ka jingkeli ka ba jong elo kalong ba hadin ba kilawan mi syengi ngila yo ban ya kren bat ki ba kidai ban aikam aijam ya u local jongi tang bare umdai tang ban susiu tulop ya ki lane ban su pendon kam ya ki ba kidai ki try meluk ngila yo ban le sendan da ka partnership kamut ka share ka badai ha ka tu ka parking lot u try meluk jongi ru u yo lang ya ka tu ka share ti dada yelo iba bu ini ka jingkeli ilong satisfied ya kata ka jing jubab ke jonga ngatrai kani ke di senjam ka bangi persyam na kaliang ke jongi ba watla ngimla bante lakam nomor bakum ba fitip hi ubauri udai ujenwen non tribal ubalasa bat ngi palat daki nyopo prapo snem ban dinai u ka hok ba un pen bantrai ke no business ni ngasu ba kambe ke nanti tenrei ka bangi la yo pada ban negotiate pada ba udai ban ai kam yo try meluk da ka ba uyo ban ai da ka percentage hang tu ba un kam try non try ri jongiru rengkat long ban ya rengkat ka rukom Treikam ka board jimut jing ka umdai tang u try meluk jongi un susha pendon kam hakinon tribals ki badon rengkat bat ngi hakani ka jela ka jongi ti ka tai ka dei ka jubab ka jonga ka banga submit syai elo badon burom babu to jingkeli bisibun song kono de ka jubab jongi CM oi sultanat ya ka jubab ba pi ong ba hadin ba kilawan ban ya suthu jingmut
kata ka partnership ban ai kam ai jam ki samla ki jungi hoi dah sengap ya ka idea so ka ba so tenang mau ba ki okam ki nak lejong rela da baru ki beri ki mendabar ki ya da kata ka partnership mau ngam tip kai ka banja ya ka ri ka jungi dia nabut tom lele ka tangi ka jing start ka jungi bat nga suka bentip kai ka kerteng jong kata ka firm mo jong tau partnership bale kata ka kam nakaliang lokal bat kumjuru nakaliang jong bauri bat kabaar kalong ba nga sosi ba people scam yo bauri kumu genuine na tribal renga te simet yo bauri tengah sim kum exploiter na maula exploit ka jaka ka jongi hang te hapo Kansas Street Oxford kabang ilaya kun la bon snam ban yo ek te jaka andre hadu menta ule triclate hang te tom lele so tanat ba fi certify fi ai ka certificate menta jong u andre nakaliang jong nganum pediang dalile bo unde tau genuine non tribal hakani gari ke jongi ulish buat Syukur badan burom. Bacu benrap ya ke ka ba ila komen ILO. Sombha wanum sutu bakla. Ya ka jubab ka banga jubab ka konteks ka ba physically. Ngam shimla pen scam ya utau bauri ani ngam shimla advocate ru ya ka ba ula le ha ka bai dei bat ka ka ba phi ong mantan. Andrei kum ka jubab ka bang kwa ban ai she ILO bila abu ya kata ka jingkeli ka walengkong ka dei ba ipan ya kata ka firm bat ya utau partnership hanga mentang ngamdon songkonor ya kata ka kerteng bat ka list balada isya ngan sa shuai ya kata ngan please ka table ka house ka baat pade ka jingpen scam na ka jong i lana ipen scam ka konteks jong ka jing ekran ka jong i kami hap sya kata ka i ka jing start jong ILO hi ba in perhat dan di yanu ipen scam ba ndrei ba inyat pat ya kata ka jing pen scam la de bangala certify mga bangan certify bung de genuine non tribal ka jing ekran jong i menne ka kham ka habang hi contextualize ya ka jing kali ka ba ibu habang ong ba bauri ula wan syangi bat ula day u non tribal u bala don bat ngi labun bun snem ban dinai ya u hadin bu la yo ya ka NUC na ka shnong hadin bangi la pet ya ki kot kisla ba hadin bangi la pet ya ki involvement jong ki locals ki jongi hakabidi ba katu ka kam dei tang ha kata ka konteks ka ba ngi na kaliang ka jongi ngi a ya ka trade license hendrai kum banga ong mantan impediang ILO ya kata kadai syabar ka preview ke jonga la bandai ka personal matter ke jongi ka bai kendu bot bauri andai nakaliang ke jonga ngila persyang nak trade department ban le ya ka ka babha bat kani kadai ka senjam ka bangi ngila persyang ban le de halor kata ka nongrim nga ong nak kapor syakapor lada kadang don susu ka jingmut ka babha dang ni syakmat nakaliang jong kaliang persyak ru dak idon kam ban ai ngilong welcome ya kata Andrei tangman sujubab ya kata Mr. Shongkonor dah ka boborom ye yelo ka jinga kren ka jungi ka dei be tik halor kata ka konteks but ke ka ba ila komen ngam sudai syu bangan bendrap halor kata pen scam kata kam dei ha ka konteks ka jinga kren ka jungi Andrei nga ha ka jing start ka jungi ba in perhat hi de ledi ya ka comments ka ba ila komen ba nakaliang ka junga hi personally hi ngam don hi but nakaliang gajongi pada kum ka trade department hi pada ngipet ya ki kot kisla dada ki long feasible ni am yang i bangin ai te halor ke jinglong feasible jong kita ki kot kisla ngin sapen pesan yang ladi bat ngin sayat syahmat akabai dei bat ka trading license last ngala lightly kan pamdei ka jing kali nga syukwa ban pen mau i ba benin ha ka question hour ngila kular ban please aga table the house ya ka list jong kitu ki trading license ki bailang ai thamai tengi kwa ka kopi betul tang kata tah nodon benar-benar syukur
hak bai dei bat kata ka jing kwa jong i elu ngatrai ngidang ya pen khre bat ngin sa ai la shai Knor badan buram ngarong aswa suplemen kato kan ni jingkeli halor kan ni mengasngap ya ka reply jong i CM yong baya katu ke parking lot kepada dan kiti mentah alek partnership buat try muluk belum kasih tengah kuat benbu u ke jingkeli habala alek partnership kumta dong kam syu trading license but whether kan ni kan set ke president yakini gi beriu gi banabar ba banlaj yakini ngin chulia partnership bat ki try muluk. Syukro badan burom ai kublai member babu itu jingkeli barangai i elur ila touch ita khandiat bayo kaset president sang ni syakman kumbang menne kalat kelenti kesenjam ke peningkong ihak ban sedang namarba nakapor syakapor ngi sngothu baki try muluk ki jongi ki don ki bapak don ya ke expertise nene ka jingnang ka jingtip kumnu ban penyat ya ke business ombro kani kamdai wanum syakti nga assure hi ba phimdei ban syap tieng bayo kani kan set ka president ya baru ngin ai ka partnership ngiru ngimdei ki ba ngin shu ai Khlem da examine Khlem da page ki ai ki jat kam ki bangin ai ba kendei ki partnership lada utrai try meluk ujongi ulak ban le ya ka kam ai unya chakmat nakata ya kata ni nakapor ngila ikren andai ki don ki jat kam bade ki ba ni don kam ban hikai ye ki try meluk jungi kumnu ban penyat ki kam syakmat balada ki wan ban tray kum ka partnership ka ai ke jing bakin nang ban tray ya kata ka kam ni dei ban ai ka opportunity ye ki ka equal opportunity ye ki bakin nang namar ba kum ba fintip ka trade license kam dei ba bangi ai sansnam ne shipausnam ni ai shisnam subject to renewal balada utrai muluk ujungi ulanang menteri ka kam gin cancel no kai ya katukat ya ka trading license ka ba utrai muluk ujungi ulanang menteri ha ka jaka bangin ai ubriu pun abala ni unon tribal di kata ka dei ka ba nasnu thu ka jingkeli ka bubu member yo ka set ka president nang ni syakhamat ngaong ipi ba kani ka dei ka trial method ki jongi ka ba ban pen kesan ya ki try muluk ki jongi khamtam ki khun samla ki jongi ban penyang ki halong ki jat ki jongki nang ba kiru kin suthu ban yai lani ban penyat yakum kini ki kam syakmat bakin long independent ti sakawairu habai dei bat ka partnership ni don kam lada u khasi para khasi u wile partner ru ni don kam ya ka trade license kata ka dei ka bang kwa ban pentip syapi ka trading license ka dei ka badon kam ha ka partnership ti lada u dei u khasi para khasi baile ya ka partnership ru udon kam ya ka trade license bat kat no tam lala urai ban le lang bo briu bon abar le te kata ka dei ka jing jubab ka jonga i member i blabu i ka ni ka jingkeli ko blei sibon chong kono Syong pernah badan buram kwa ban buru so ge jingkeli meneng pangasngap i reply jing CM yong ba ila pha ko ke notification how snap baladap ho banai April bakla banai yoyong yong bila betha igi snong gi thau bakin pet igi ni barjela ni non tribal bale kono business bagi dongkam ban yo ya NOC bat ban yo ya ka trading license nak council shop ini sedang kono kam tengah nget dengan di CM batun borong ikan mau bang laju songkai teng bat i sisien ba ngaju ong baki bun kini gi kisnong gi thau bagi layo ya kana direction naka yang joka council ro bagi di bancim khia ya kini gicat kam ndai ngijui nakapor pada pakata kasukut tang haka jingtho na haktir bun sin ngidang gi bun gisnong ba don gi barjela kidang tray kram kanika trading license tengah ko atip nak yang misi yam kei insim inle nen betha gini gisnong gi thau bin bantel akam kumi gini gi jing lai la lara yolat ban puli ya katu ka notification ka point ka baningkong bangi mention ha katu ka notification ka dei ba ngi betha ya kisnong ba ki dei ban ai kabu shwa la dei ba ki dei ban ai lat shwa ya ki try muluk ban tray ya kanu ka kam ha ka snong ka jongki but
kata kadai ba ni plilat plilenti nani ni ai ya ka lat ka kabu ya ki trai snong ban wan syakhamat ban tre ya ka kap kata kadai ka point ka baningkong ka baar pade kalong ba ni betha ya ki trai snong balada umdan ki trai di trai muluk ki batre ka tu ka kam ki kum ka dorbar nani kum ka snong hi borok wei kin yo ban ya syong ban ya kliu jengmut ha ka bai dei bat ban issue ya ka NOC but ha ka tu ka ju ka notification ru ngila pen syai ba ya ka NOC nang nadu ka tu ka tarik jong ka shifau tarik upnai April arajar apsan ngimla syu ban pediang kumbang ju pediang ye ki NOC ki bala lej ha ka tu ka notification ngila ai ya ka instruction ka balong very clear bangi don kam ya sangut ki signatories na ka dorbar snong ban ai ya ka NOC namar ba habang ipek ya ki kendram ki ba khamishwa don ki kep ba usain tang urang ba snong marway ban ai ya kata ka NOC ban yo trading license parhadin bangi phai biang sa ka snong ka jong ki AC jong ka snong ikong angim tip hi namar ile tang irong ba snong marway de halor kata ka nong rim ka ba ngin sa stress halor ka tu ka notification bangi pendon kam laningi pelong mandatory bagi di banyo sangut ki secretary ha ka badai ban ai ka NOC na ka snong ti kumnungin address sa kani ki issue kum bai la kali member na kaliang ka jongi kum bang laong nuduk menne ngin ya trailang biang no bat ka snong le si kelamar kala ajan sisnam ka tu ka notification le si ngidon kam ban remind yaki lani bangin pen tip yang syaki ba kini di senjam yo piklet di kata ke dei ka wei na ki benta ki bangila bante lakam ndai nakapor syakapor ko mangala juba mendu mene ke enforcement wing ke jongi ka don ban yo ban lej ban pej dan ban kendra dan ban le ya ke inquiry ban ai ki report lada don kinu ki ba kum i member ila kdo halor ke jingkeli ka ba ila keli boleh syukur Asok dah beram-beram. Wah, nya sutu ya ka jingong maka jingtho jong ta notification. Ka sulong ba kidang don ka tu ka ni gisnong ba kyal along no bekim buram ya ka jing betha jong isi. Ta de ke bosusi. To ka bahadu ngasku ban keli kalong ba nakapor skapor ngiji hila pathai kubor. Badaka nakaliang jong isi ba nakaliang jong enforcement na nakaliang jong dor wasnong ba pher kilija inspection igini Dukan jong ibar jala na igino ni kam kitrai non tribal iji na kapor ba kini non tribal hagi tu gisngi hi bonsin ki Khang i Dukan lane kim trai ki kam mut ki pap hisngi asngi khnang ban lat igini jing sha le inspection tekai kalat kalinti pekan isi kan chim nang ne rahmat matel kam kum kita ba syukur beron sa sisien ban biang ya ka ba i member ila bu ngaru ngadi ban kerpat ya i member beron burom hadin be ila kedau ba kidang don kat tu kat ni ki dor bar snong ki bam suit nyau ya kata notification na syukwa bangan syukur pat da ka mensem ke jing smoret ya i para member jongi piru pidai we ne ki responsible nong mi khmat jongi ba point budget ki pai ba pandon hakani ke ye lada philap pung kata ai si ingi de jing tho kedau si ingi kata ka dor bar snong ka ri na e ke bele ya kata kenang bangiru ngila ban shim ya ka swift action namar ba nakapor syakapor ko mafitip hi bangila juong nakapor syakapor pakai enforcement wing ke jongi ni duna palat kinong tre ka strength ke jongi ka duna palat lada phila ban benrap ko mangaong menne piru pidai we na ki responsible member dai lada phila pung kata sobha se wadum don kenu mensim ke jing artetien ban wan syangi ban ai ke jing tho khnang bangiru ngiyo ban ya trelang kai bangin yo ban tek lakam lada don kum kita ki dor pasnong ki bam suit nyau ya ke district council ta ka dei ke submission ke jonga andrei ha ka be dei bat ki we ki benta ki ba pi ong komno ka ka senjam ka bangingin le ngin ya persangkat bangila na kaliang jong ka department ke jongi ban tek lakam nang ni syahmat le si dadang gidon kam ban re-examine biang ru ya kani ka proses ke bangila sedang ha ubnai April mention snem nila ban re-examine biang ya ka lada don ginu ki jengbot ki ba kham ha shu bangin incorporate dan ya bangin Treikam enjin da kloy ban priang ya kum kita ki suggestion kublai shibun Mr. Shamkunar